Kidekat ka KSU Malki Circle, menta kasngi ka khatlai tarik urampang 8,000 arpusau, kala lek ban khang talano ya ka office tray kam jong ka swigi, kabadon Hanong Malki Road, nakidaw bakani ka company, kala be kami ki henringut ki khana khasi, klem kanu ka daw, bat kala dawaru baka company ka diban ai kambiang, ya kite ki henringut. Kaseng kala kantu yaki bor ba deban pet, bat yaki bor shnong rukum ju, baki deban penklan yaki kendon, penyok kam penyok jam yaki samla kasi jongi, haswa pakin ajing bit, lani INOC yaki nuki company, ki bawan le business, hangni hashnong jongi. Kalawan bangkang no ya pestri kam jongka company swigi kabadan hangni hangno normal ki road nama kada baka be kami ki hindungut ki khasi ki ba atrel aslam hagani company klam kano kada kajing dawa jungi kalang baka company kadi ban aitre be kini ki hindungut ki khasi jungi klam dapan slam lane ai kino ki daw lam kom tangi nam sha bakan le business hangni hapos no marki kajukentu kali ciki pos nong ba kadi ban perklani ki kendon penyo company jam yaki samna khasi haswa bakin ajing bet lane INOC yakino company ki wan le business hangni hasnong jungi Susu ki deban buru kendon baki company ki deban ayah ka job security na benta ki nong tre jungki baki nong tre ken tre da ka jing sian na ka jing sha be kam ka bakan der kin sa Ummat Sapram Ummat Sapram Thank you.